khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Wat la ka tnat ka rep ka riang jong ka sorkar jylla ka la kit khia haduh katta katta ban peit lem ïa ka jingeh jong ki nongrep kiba la ïakynduh jingeh na ka daw ka jingpynjari jong ka sorkar ïa ka jingkhang dam, hynrei pynban kane ka jingïarap jong ka tnat ka rep ka riang kam shym la long kaba seisoh, namar ba ki nongrep ki la shah pyndik haduh katta katta ha ki pulit kiba la bat ïa ki kali kit jhur ha shiteng lynti, khlem da ai lad satia ba ki nongrep kin leit pynhap ïa ki mar rep ha ki jaka kiba la ithuh bad kiba la ai jingbit da ki bor synshar district. Ha kaba ïadei bad kane ka jingshah pyndik jong ki nongrep ha ki bor pulit, na ka liang jong ka Hill Farmers Union, kaba long kawei na ki kynhun kaba peit ïa ka bha ka miat jong ki nongrep, ka la kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia bha halor kane ka jingshah pyndik jong ki nongrep man la ka sngi ha ki bor pulit. Nga kit la shnong Madan Sisi, tang na Lukse. Te ki ong ki pulit ki bat ki, kaei ka daw? Ki pulit ki bat ïa ngi tang namar ka bym don pass. Ka bym don ka pass te ki pan ïa ka pass, hynrei ngi tang bym don ka pass. Mar ngi kit ïa ka mar sure te, ngi ki sure pat. Haba la don pass sure te donkam leh ïa ka pass mar ka la, naba ka ïoh kam lait bha. Sa kawei ruh ka ïoh kam lait bha, sa kawei ruh ba ka pass ruh ka district ta kam lait shuh. Ngi ngam tip shuh nano ngam ïoh pass te. Te mynta ta sngew hi ka sorkar ka pass ka dei ban ïoh, ba ïoh man slem hi kan long ba haduh ba kut lockdown ite. Ba ka liang ngi nongrep ruh nong la tang ha kum kane hi ka ïoh ka leh ma nongthep ruh ym don. Te ki nong ki shalan hangne kum wan. Tang hangne ka ïoh kam pat lah re. Da pyllait da long kaba lah te ka ïoh ka ïaid ha Anchali kumba ïaid man slem. Da long kane kata ka corona mo, corona virus. Ngi burom hi ïa kata, hynrei da pyllait te ka ïoh ha Anchali ka man slem ka biang. Hynrei hangne tang pat lah ban leh, namar ki nongthep kam don. Pan ïa ka pass ong, ki ong khlem pass ngim lah ban leh ei, namar da shah bat hawei hawei, ki sa ong ba pyllait ngi na ne te. Ngim lah ban leh ei. Ngi da phone shano shano ruh. Kim lah te ban aïu, da phone ïa utu president jong kata u Hill Common Union. U ong un wan da ma se, hynrei un wan da ym lah leh ei, hynrei ki kra namar ba utu ruh hap ïoh order. Te kumno pat ki pyllait biang? Pyllait hangne don ba send hato, namar ngi la phone mai kylleng kylleng mo, ïa kata ngi la phone kylleng kylleng te tip. Mano ba send ïa katu ka, ïa pulit te, mano ba phone ïa tu ïa long heh hapoh. Te ki ong pyllait na kali chung lam. Ki ong. Nga ruh ngam tip shuh mano shuh phone namar ngi la phone kylleng kylleng phai rap. Mo. Ngi ruh da ki pa ruh ngam ai re tharai ki kym pan hi re ka pisa te. Namar ki ong ba phai shadien. Phai shadien ngi la ong ïa theh noh sure hate. Te ki se pat ki ba ïa don lang pat napoh Mawpdang. Ki ong de ban theh ka sure te kam long re. Nga pat ong, lada u sah sure namar la sah lypa te sure ngim dei u sah tang tar, u sah la rum u sngewthuh kong. Ngi kit biang sha shnong, ngi don shnong, dei ngi dei biang ta kat dang long. Dam long shuh te. Kumno shuh. Shabat ha phi ke, 10 minit shabat. Te ngi mih lynti de 8 baje man. 8 duna. Namar ngi ha tu ka sngi ba wan ki pulit pat mih pat khie thiah aïu. Namar ngi wan pa 2 baje na poi hangne. Namar ka mar tu ka sngi ka bun ha kali. Te ka mung ei re. Namar por ba aïu ne. Por ba leit ne ruh leit sha ruh sha. Pat leit pynhap ma sum nai ruh. Ka mung ei re. Shabat, shabat te solar di don pulit checking to. Bat re. Tam ta sngi shabat. Ba dang. Ïa don hi ka kriam to trong. Ka pulit kymbat. Tang ta sngi hi la, ki la pynthut kin. Ha jaka kamar, mane jingsha din poi hangne, dam no ruh 7 baje kamar kata por la dei ban lut. Ka ïew hangne ruh sngew kharwi sitiang ki ong khang noh. Mynta ki ong plie baroh shi taïew, te ka order ka sngi ïa nga ki ong ïa phone ïa nga ong pyllait arsien shi taïew. Hynrei mynnin ki la ong de, dei order ong plie man la taïew. Man la ka sngi. Ka lyngba te ïa ka ïew dilang te kam pat biang re. Ma ki nongthied ki na eh, peit ki briew kine ki don eh ki nongthied baroh 10 ngut. Ki ma peit ba bun ba. Te ka mut lada. Ka ïew hangne ka long beit ka marlan te. Long swan bret hangne. Te not ha ïew da pyllait ha Anchali ong. Ka mut ki nongthied ki hatur te. Te hangne te kam don thied har. Wat tang u sying ruh mynta ngan kit tang shi byrni lam lut te. Kar kane ka ïew baroh khoit ngan kit tang shi byrni. Uwei malik ngan kit shi byrni ma shu. Ha baroh kane ka ïew shi byrni sying lut te ne. Da ha ïew da kit 100 byrni ruh ym da. Nga mynta u don sying u la sah sha lum ruh u don. Tang ban kit mynta. Ka don trai dang mynta 50 byrni u don ha shnong. Ndai ban kit mynta te namar kane ka ïew ne kam don ma thep te. Don salan ruan. Lait shi byrni ma. Na ka liang jong ka Hill Farmer Union, ha jingshisha ngi la thait kane ka jingshah bat jong kine ki kali man ka sngi. Mynnin ka sngi ruh ki kali ki jhur shah bat ha Mawblei, ha Ladsmit, ha Mawiong. Mynta sngi ruh kine ki jhur ki shah bat hangne hapoh Neigrim. Hooid, na ka liang jong ka sorkar ka ong ban issue ïa ki pass. Na ka liang jong ngi kum ka seng kat kiba lah ïa ki duh ba ithuh ithaw ngi la pyrshang ïa ka ban pynïoh ïa kane ka pass. Hynrei mynta ngi sngewthuh ba ka shem jingeh bha ïa u nongrep ba un hap ban leit shim pass man ka sngi. Namar kine ki pass ruh bunsien ki ai tang shi sngi, tang shi sngi. Te mynta kum u driver mynta lane kum kito ki nongrep mynta kin bun kam ban leit shim pass ne, kin bun kam ban lum ïa u mar ne, kin bun kam ban leit sha ïew ne, ka long kaba eh bha ban long ïa kine ki pass. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka union ngi dawa na ka sorkar ba ïa kine ki kali hi ka dei kiba kit ïa ki mar, ïa ki mar jong ki nongrep ki jong ngi. Ngi kwah ba ka sorkar kan ai clear instruction ïa kine ki pulit ba kim dei ban bat ïa kine ki mar rep ki jong ngi kiba wan sha ïew sha hat. Hooid, lada khang ïew te phi lah ban bat namar ym tip shano phin leit buh. Hynrei haba plie ka ïew, ki nongrep kiba mut ban leit die ki dei ban shah beit ïa ka ban wan ai, ban wan kit ïa u mar. Bad lada kim lah, lada ki ong ba donkam pass ruh, ki dei ban ïeng lang hangto ba don pulit, ki dei ban ai ïa ka pass hangto hangto immediately. Namar ba hynrei kan sa long ka jingeh kaba khraw. Te mynta ka sngi hi ngi kwah ba ka sorkar kan phah ïa kata ka clear instruction ïa ki pulit ba kim dei ban bat. Bad hooid ngi ngin kohnguh ïa ki aiñ jong ka sorkar ba ngin ym leit tam shane shatai, leit tam ban leit die jhur. Ngin ym kit briew, ngin ym leh shane shatai. Hynrei haba leit die hi ïa ki jhur ki dei ban shah, khnang ba ki nongrep jong ngi kin lait ïa ka jingjynjar. Ngi ïathuh ïa phi ka jingduhnong jong ki nongrep namar kane ka lockdown ka long da ki klur tyngka. Te da plie ïew teng teng kumne ruh ban wan shah bat sa u pulit. Te shaei ngin leh kumno? Na ka liang jong ngi ka seng lada ki pulit ki dang ïai bat shi ïai bat kumne, ngim banse ba ïa ki mar rep ki jong ngi ka hap ban thied noh ka sorkar, lane hap ban thied kito ki pulit kiba bat, ki hap ban thied beit ki briew sorkar hi. Lah ban buh ka kudam hapoh secretariat lane ki lah ban buh kudam ha man la ki office, ngin leit buh noh ki office ruh biang hi. Hynrei te kane kan wanrah jingeh ïa ngi ki nongrep. Nalor ba la lockdown, nalor ba la khang, ki tip hi ki nongrep ki jong ngi haba ki rep ki shim da ka ram. Ka bai dawai, ka bai sboh, ka bai ka jinglut hangto. Kam ïahap bad ka jong ngi. Dei na kata ka daw ba ngi kat nongrep ki nang hiar ha ka ïoh ka kot. Te ngi kwah ba ka sorkar kan sngewthuh ïa kane ka jingeh jong nongrep bad ngi ngeit skhem ba kan ym don shuh ka jingpynthut nangne shakhmat ïa ki jhur ki jhep kiba, ïa ki kali kiba kit ïa ki mar jong nongrep jong ngi. Ïa ka pass hooid ngi sngewthuh kiba long mynta ka eh bha te ïa u nongrep uwei pa uwei man la ka shnong ban leit shim ïa ka pass. Ngi ïohi ruh na ka liang jong minister ruh la ka phah ba dei ban pyllait ïa kine ki mar rep, ki pulit ki bat shi bat. Te kane kan shem jingeh. Lada ki dang ïai bat shi ïai bat na ka liang jong ngi kumba nga la ong ngim banse, ngi hap ban theh noh ïa kine ki jhur ki jhep ki jong ngi ha ki khlaw ïing jong ka office sorkar, kynthup ha secretariat. Ka jingbat jong ki pulit lehse ka lah ban dei namar ba kam don ka jingphah kaba shai na ka sorkar ban ong wat nym bat ïa ki kali ki jhur. Te katba ngi kylli ki ong ka wan ka instruction na sha jrong. Kaba mut ka sorkar kam ai ïa ka clear instruction ïa ki pulit ba ym dei ban bat ïa ki kali ki jhur. Te reng jong nga mynta la arsien la shibun kam tang ban leit pyllait ïa kine ki kali ba kit jhur. Mynne ruh ngi la hap ban ïakren ïa u in charge jong ka Mawdiangdiang la pyllait. Te mynnin ka sngi ruh la hap ban leit hi sha Mawblei, hap ban pyllait, hap ban leit shapoh Ladsmit. Nangta shane shapoh Mawiong ruh nangtu shah bat kali ba wan na Bhoi. Kane ka system kam biang te mynta. Te ka dei ban don ka system kaba biang ha kaba ngin ïa die ïa thied. Bad khamtam kumba nga la ong ba une u mar rep u dei essential commodities. Ki don ki kali ba ïaid shane shatai ba thoh essential commodities kim bat. Te Katno tam lei i mar rep mar sut. U dei ba kongsan tam haduh katta katta. Te kim dei kein ban bat na ka liang jong ki pulit. Bad kata ngi kwah ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah kaba shai ki pulit ba kim dei kein ban bat ïa kane ka kali ka jhur. Kiba wan die ha kane ha ïew Urkaliar kaba la ai, oh, hooid, Urkaliar ba la ai sngewbha da u Bah Sam ka dei na ki thaiñ Mawdiangdiang, na ki thaiñ Mawlong Saisiej, Lumdingsai, Mawpdang, kito ki area sha katei, nangta na Mawpat, na ka Lyngkien Mawpat, na kine hi ki jaka ki thaiñ shane kiba na Pynthor ruh ki ïa wan ban wan die hangne. Ha jingshisha ngi la dei ban sngewnguh ïa u Bah Sam kein uba la ai ïa kane ka jaka na bynta jong ki nongrep. Kawei kaba jynjar bha mynta phi. Na kata ka daw nga ong ba ka sorkar ka dei ban don ka system kaba biang. Mynta phi ong ïa ngi to ngin shah ban plie ïa ka ïew ha Njali lane ha Urkaliar. Katba ïa kine ki dukan shnong ba die jhur pat de khang. Te mano ban wan thied? Ïa wanrah hangne ruh la long kumba shu ïa peit kai para nongdie, para nongrep. Te ka dei ban long shai kein, dei ban shah kein lada ïa kine ki marbam mardih lah ban die te ka dei ban don da ka system kaba biang kein. Ban shah tang ïa ki nongdie jhur lehse te kin sa don kein ki nongthied. Mynta da ki wan die hangne ma kane ym don nongthied ka dei namar ba ha ki shnong ki thaw pat de kim plie kein kine ba die ïa kine ki jhur ki jhep. Kata ka dei kaba kongsan kein. Ïa ka karpas na ka liang jong ngi ka seng kiba kumba nga la ong ïa phi kiba la phone sha nga, nga la phah shapoh agriculture ki la ai ka pass. Te hynrei ym lah te ban ai pass ïa baroh kito ki ha man la ki shnong. Kata ka dei ka jingeh. Te na kata ka daw ïa kito ki bym don pass ruh nga la ong ba dei ban shah bad lada ki kwah ban ai pass dei ban ap ha khyrdop kein. Ha katu hi ka por, ha ka por ba ki bat ki pulit hangtu ai noh ka pass kein. Khnang ba kin ïoh ban wanrah ïa utu u mar kein. Hynrei mynta phin ong ban leit apply online lane phin ong phi la sngewthuh hi ngi ki nongrep. Ka eh bha mynta ba ngin leit tang ban thoh application ruh ka jynjar bha ban pan pass. Na ka liang jong ngi ki kane ïalam ka suk kein. Ithuh ïa ngi ruh ta ka suk kein ngi lah ban apply. Hynrei mutdur u nongrep ka jylla baroh kawei. Ngi kum ka Hill Farmers Union ngim pat don lut ki unit ha man la ki shnong. Te jin da la dei ba ngi la don ki unit ha man la ki shnong ka la kham suk kein. Te kane ruh ka dei kawei nga buh ka jingkyrpad ïa ki nongrep ba kane ka dei ka mynta ka nuksa kaba ngi ngin shim mynta ba lada don kino kino ki jingeh ngin sa ïakynduh kumne namar te nangne shakhmat nga kwah ban kyntu ïa ki nongrep ba kin ïa form noh ïa kine ki unit Hill Farmers Union ha man la ki shnong. Khnang ba lyngba ki president secretary ngin ïoh ban ïa phone kein ban ïa batai kumno ban leh haba kynduh jingeh kumne. Namar ngi ruh ngin ym lah ban ïakren kum ki nongïalam ban ïakren uwei pa uwei u nongrep ha man la ki shnong. Te da la dei ngi da don ki president secretary ha man la ki shnong ïa thaw unit na ka liang jong ngi ka suk kin ïakren bad ki ma ki kin phah sha ngi ngin sa pyn apply ki pass. Te nangne shakhmat ngi dei ban sngewthuh ba kum ki nongrep ngi dei ban don ka jingïatylli namar ngim tip kane ka dei kawei ka problem ki sa bun kiwei kiwei ki problem ki jingeh jong ngi ki nongrep. Te kan suk kein lada ngi la long kawei.